Ka para jong kalong kami ka ba subah sya peniam kala yutu ba ka henmen jong ka kong Stephanie L Nonglai kala tho hakan ro jong ka yeng ka ba kisa ya ki kentin ki ba ong ban pek ya ka mobile jong ulok jong ka badro ha ka mobile jong ka ban lap ya ka jing shisha kani ka para jong kani kalong kami kala yutu ro ba ka henmen jong ka kala tho ro ban kem ya ka briu ka badon halai mer bat ka ong ban sapek ya ka message bat ka audio recording shushu kani ka para kalong ba ka jing penjenjar ya ka henmen jong ka kamdei da ka kti namar kamdon dak mong ai ru hakmet jong ka henry ka dei lengba ka jing mut jing perkhan tu jing thọ đi la ban thọ đi men jong a hi nama ka teng sain du don jong i kidak ngape du ikop di jong i hi de ka jing thọ ri ong kem ya ka brio ka bana lai me de ong tati ong bat sa check ka message ka mobile jong i ki message ko recording bat ki message bat ki audio ha yang bat check ka mobile jong u bat mobile jong ka brio kan dak kam lap kam shai on dak thai di ga jing dak along bot show dak jing khat hi le on dak ti te mene ba ngape ha tu i don dak show dak ai hi komet adam idan kayo de along bot show ya i kan no ka dak harandan along bot show ya i ay dak jing kren ne dak kam ne kota Pak jangi tinggi kuat bangin yo hi beri ya uyu bangin bun syakem sya ayu hakaan kan ning dan senrang ning dan ma on wak ini tak men nang bagi men ngal yo ka jing syai jing